ini udah unong mana san baje ngalik narik kasih alap ini cung mapai dan cung mapai ini. Jadi kita kita try nang ini. Kita nak sesuai dengan kiwan bawa nombor lebih dengan kiwan bakila kita bakal ada keren deh. Mama kasih lah orang lelai. Ustaz saya. Ini apa? Hapdeng ke jing shongs ir ban pikir naga jing por jong ka klam COVID-19 ka dorbar shnong nong po kala jushim khia ban bur renti ya ke jing batha ka sarkar ka bakan thup ya ki jing le khoi ka social distance bat ki we de ki jing don kam Henry hakum kane ka por na mar kanong po ka de ka pedeng jong ka Ribhoi district bon ki bawan year one heart ban thit ban pet kumta ka dorbar shnong kala shem jing e shi ka de ya kata la sakhiru menta ka step ha ka baki pajba na keleng ka sornong po kila wan ban shong yeu ha ki benta ba pher jong ka sornong po klem debut chu ye ki jing penya jong ka snong komju ki volunteer jong ka snong kini kinong wan di but nong wan thit kim shem la bot ye ka social distance komju ru kim deng wat ye ka face mask ban yada ye la de kumta na ka liang uba plila tuso u assistant rang ba snong ka nong po ulawan ban be lut ye kini ki breu bat pha ye ki bakin shong ha ki jaka balapan be da ka snong Matakasingi ladon hane po nongpo ane po gate nilai kini kidukan bagi beriu ki banabar jong kasong nongpo bana kiwi kisnong ki wanra ki jur ki jep ki kat ki tung ki tempo ki kuai hane ban pelong yo hane po kupa nakaliang tu kadobar sinong ngila keren ni kini ngila mana kini kinong wan hane kimdei banwan hane namata joki ngila perlu ngila pu ya kajakang te po sajer banong sapo namargin kwa ba kan pau hang ne pedeng jong kasurop namargin kwa hang ne sa sibet pu boje kan ples ka bang sa kipai ba ibobun ni hap ban pedbet ik volunteer hang tu man lakasi te hang ne filayui umdon social distance umdon badeng mas tang katu kan nengut kibaya deng mas ibobun kini kinong wandi kibawan ru kimya deng mas ngalungo ba lahikai yeki la filayui leng bai kubor nrei kielek persyak kim yedeng mas bat kamdon ka social distance te nakaliang jo kasnong ngidap da kajik sungkhia lo jong kani namar ba kasnong ko ngisyak keno kani edi kasin ke ba mata kasing in yetri chitom bagi volunteer jong kador kasnong bangin yo be ikini nang ni bat ngin pentip sa kadisi ba umdei bandon kidukan hane po putpat namar ba kiwi kisnong po moro umdon balik kinwan pelong dospen ya kani kasnong tungi hne namar ngi don hapeng kajing semua namar hang ni baru khoi kinong snong ki badai sekiwi ki snong kanong po kadai kasanta hang ni baru khoi ki yawan ki pajba ki wan don kam ki jing don kam ki jong ki rung ki bang ki don ki office ki wan don kam la ki jong jing don kam ki jong ki te lada kita ki bawan ki pajba kim suthu bakin le ka social distance kim suthu bakin teng mas kadai ka jing ma pa ya ka snong po ka jong ke bantip ke banja ngimla bantip yo don menu bawan kit ulu jingpang amar hang ni kani ke jingpam le social distance jungki ke jing ya rosh jungki beriu ya thit ya kini ki mar ba mi kini ki jur ki chap kala ban long ke jing ma nam ta jungki ngiha ban hikai namar kata kum ka snong ngilabu ya ketika sajer hang te sapo banra ya kini ban pen i kini nadu nikong bagi di ban song no setai ndre ke basung si kolong ba kini ki ju ki beriu kat man la ka singi hikai ya ki ni pha iki sapo andre kim tre ban le te namar kata manta kasing la shem da kowe karai ka ba tolong bangin weng bait mardori kini ni manadu la sai no step ngin perking bang ni ngin bu ki volunteer no san beji no step kat ki bawan ngin be kata kata ka ba ngila pan bait nakaliang ka dorbas nong kajungi tenga apili gini ki nongsong dukan kini ki basong madan kani bat hamtam ki pai ba iwan ban thiet jur ho ngi don kam yu jur ngi don kam enrei mengi ki pai ba ngi di bandang ban le ka social distance ngi ha ban kran gini ki nong manla ka por ngi la ji kran gini ki nongsong dukan tingi ha ban batai biang ban hikai biang kini nongsong dukan ba haba ki ai mar ki di ban le ka di bandon ka social distance ba ki di bandeng ka mas kim deng ki ba ki wan te kan ni kalong bangi i kumbangi ai lai lan palat yaki te kelade ka por mata bangi hab ban parking no ai kan ni nang ba kan kasnong jungi kan long ka basong sngan na ka banta ka bah kam ya po kasnong kata kade ka bangi kwa ban pentip ban apil ru sa i deputy commissioner di bapej ya kan ka kam ha po ka district ka jungi ba hang ni po nong po
ba iru in petlem ya kani ka benta ka jengi ka jing e lamar bangisha keno la shal sisngi ba in penkren si bor jong ka pulet bor jong ka an ba kinwan ba kinerap lem ni hangni ban penbit penbiang ban be igini ki nongsong madan hangni nang ba kani ka surok hangni kanong ka balai lut nang ba kita ki priu ki banwan ki kam ki pang gini kita iru kinyo jaka ba kinyo rung ba kinyo banyeng kata ka jing apil ka jing kerpat nakaliang ka jongi nakaliang ka dobal senong ini kuaru bagi baikba nongsong senong ko khot kin sukhu ya kani bagi ya ailang ka jing kersan nakabanta kam ka bubha apo ka senong